Ki khubor ka Batesi TV. Pyndonkam da ka Mahindra Power World, India's number one generator. Phin lait ka khuslai la ha miet ne shai. Spare parts bad service ruh phin ïoh khlem jingkhuslai. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. इस तरीके के कट क्यों किए? Ki pulit ki la rah ïa ka Sonam Raghuvanshi na Phulwari Police Station jong ka Bihar sha Patna Airport. Ha kaba na airport pat kin shimti ki pulit Meghalaya ban wanrah sha Shillong. Yn wanrah ïa ka Sonam sha Guwahati Airport bad nangtu pat yn wanrah sha Shillong da ka kali. Haduh mynta ym pat ïoh jingtip kaba thikna la kin rah sha Sohra mynta ne lashai ka sngi ba ka Sonam bad kiba shah kem kin pyndep ïa ki jingdonkam ha Sohra Police Station bad ba kin leit ban pyni ruh ïa ka jaka ba ki pynïap ïa u Raja. ये आप कुछ कहना चाहेंगे? ये वीडियो बनाइए। इस तरीके के कट क्यों किए? अरे सर, सर, इधर, इधर, इधर। अरे इधर रास्ता है, इधर आइए। सोनम, सोनम, प्लीज। सर, सर, सर। पीछे हो जाइए। पीछे होइए, पीछे होइए, पीछे होइए। From the hills of the East, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.